U Myntri ba dei peit ïa ka tnat ri jingri jong ka sorkar jylla Bah A L Hek ha ka sngi Balang u la ong ba kino kino ki kam business lada leh ka sorkar kim ju seisoh, hynrei lada leh ki paidbah pat dei ma ki kiban ïoh nong bad ïoh kam ïoh jam. Kane ka jingkren jong u ka dei shi sngi hadien ba ki nongïalam ka FKJGP na South West Khasi Hills ki la dawa na ka sorkar jylla ban buh noh ïa ki Poultry and Piggery Farming Unit ha katei ka thaiñ ban kyntiew ïa ka ri syiar ri sniang ha ka district. Ka long kumne pat de. Ïa la pynsngewthuh ïa phi kane ka shithi ba wanrah ka FKJGP jong ka South West Khasi Hills. Ba ki ong ba ki kwah ba ka sorkar kan sdang ïa ka farming na ka liang jong ka sorkar hi. Nga ong nga ka sorkar hi lada ka leh ïa kano kano ka kam business, it will not be successful. Leh ma phi ka sorkar India ra. Ngi don ka piggery scheme mynta ban ai phi, ngi don ka poultry scheme ban ai phi mynta. Leh ai nga ki application, ai ngi, ngin phah ïa phi sha ka different district ban kynduh ïa ki ba dei peit ïa kita. Lada ma phi, phi trei, phi ïoh employment trei eh. Lada ka trei ka sorkar, bun ha ki project jong ka sorkar, nga ai example mynnin, bun ki project ka sorkar kam, ka long not sustainable. Ngi kwah ba kano kano ka project ka dei ban long sustainable. District ka don veterinary office. Te mynta ki dei ba tang ban apply ki scheme kam ki la don mynta, mynta la long ready ki scheme kin ai. Baroh kawei ka Meghalaya, ym dei tang ïa kawei ka district. I told you from long back, not now. We have shortage of about 50% of all the livestock, even poultry, even eggs, we have to bring it from outside. So, lot of shortage. Yeah, we have got a state for the last 50 years now. So, we've been hearing for the 25 years. But it has improved a lot from 1972 till to 2023.